Ka nam bad ka burom jong ka khlawait ka ri Khasi ka Phan Nonglait mynta kan ym kut shuh tang hapoh ka jylla Meghalaya, hynrei ki paidbah ka ri India hi baroh kawei kin sa tip ïa ka khana jong kane ka khlawait kaba la ïakhun pyrshah ïa ka sorkar phareng ha ki snem 1829 haduh 1833. Ka jingtip jong ki paidbah ïa ka khana jong kane ka khlawait kan sa saphriang lyngba ka kot kaba la thoh da u Bah Daniel Stone Lyngdoh ïa kaba la thoh ha ka ktien phareng ïa kaba la ai kyrteng ka Phan Nonglait, A Lady Freedom Fighter of India, bad ïa kane ka kot la pyllait paidbah da u Bah Jambor War, uba dei u Executive Member ba peit ïa ka tnat elaka hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ïa kane ka kot na ka liang jong u nongthoh u la shim por haduh 19 snem ban pyndep pura ïa kane ka kot haduh ban da lah ban pynmih, bad ïa kane ka kot lah ban ïoh ha Amazon bad Flipkart ïa kaba la die ha ka dor 500 tyngka. Na ka liang u Syiem ka Hima Nongkhlaw u Paiem Pristar Manik Syiemlieh, haba kren ha ka jingïalang pyllait paidbah ïa ka kot u la pynpaw ïa ka jingsngewsarong kum ka hima ba mih ka khun na ka hima ban ïakhun pyrshah ïa ka sorkar phareng ha ki snem 1829 haduh 1833. Ka Kong Magdalene L Nonglait kaba dei ruh ka khun ksiew jong kane ka khlawait ka jaitbynriew, haba kren ha ka jingïalang ka la kyrpad ïa ka sorkar ban ithuh noh ïa ka Phan Nonglait kum kawei na ki nongïakhun bad ruh ban pynbna ïa ka sngi ïap kum ka sngi shuti jong ka jylla ne ka district. Ngam da kwah hi ban batai shuh shuh shaphang ka mih Phan Nonglait, namar la thoh lut ha ka kot ïa kiei kiei baroh. Ngi ka pateng ba mynta ngi kyrpad ngam ïa ka sorkar ba kan ithuh noh ïa ka mih Phan Nonglait kum kawei na ki nongïaleh laitluid bad kum ka kynthei kaba nyngkong eh na pdeng ki Khasi kiban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki phareng kiba synshar dusmon ha katei ka por. Synshar donbor, oh, sorry. Ka jingithuh kaba ngi kwah ka long ba kin pynbna ïa ka sngi ïap jong ka kum ka state holiday ne wat kum ka district holiday hapoh ka jylla. Te ngi na ka liang ka ïing ha kaba ïadei bad ka dur ngim pat lah ban pynthikna. Te ka jingkyrpad kaba khraw ïa ki nongpule ba kin ym pat shim kane ka dur kum ka dur ba shisha kaban pynneh, namar ka lah ban don ka jingkylla khyndiat. Shuh shuh na ka liang jong ka ïing ka kwah ban shna ïa u dur mad ryngkat bad ka kur ba kin buh ha Nongthymmai ha ka jaka bad ka ïing jong ka ba dang don haduh mynta. Te na ka liang ka ïing ka sem ngi pynpaw bad ngi pdiang sngewbha lada don kino kino ki seng bhalang ne kino kino ki seng tribal sngewbha kiba kwah ban kynmaw burom ïa ka kyrteng jong ka kum kata ka riew ïaleh laitluid bad ban kynmaw burom ïa ka nam bad ka lyngkhuh snem jong ka. Ne te ngim don jingpyrshah ei ei ïa, hynrei ngi kwah ba na ka liang jong ki kin ïa ryngkat ka ïing khnang ba kan ym don kano kano ka jingïasngewsih. Ha? To, na ka liang jong ka ïing ruh ka ai khublei kyrpang ïa ka seng KSU kaba la ïai ïaleh na ka por sha ka por ban pynneh pynsah ïa ka kyrteng jong ka Mei Phan Nonglait. Ïa ka Phan Nong, kum ka Phan Nonglait ka ïa ka Lady High Trooper. U nongthoh jong kane ka kot u Bah Daniel Stone Lyngdoh u la ong ba ïa kane ka kot la bei tyngka da ka KHADC bad kane ka kot ka jur bha ka jingdawa ha baroh kawei ka ri India bad kumjuh ha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. La shim ïa kane ka kot kum ka official ka kot jong ka District Council. Ba la pynmih da ka District Council, ba la sponsor, financial sponsor da ka District Council ïa kane ka jinglut jingmih ïa kane ka kot. Na ka liang jong nga ngam shim ei ei ïa kane ka kot, nga shim tang ka bai shondung da ka ai i Bah Jerry Kurbah, dei u nongshondung photographer kane. Ka Tony Slong u dei uba draw ïa ka dur. Hynrei namar ka demand kane ka kot mynta ka la long all over India. Bad shabar kawei ka pyrthei mynta namar ka dei ka don ka international standard kane. Na UK, US ki klet. Te dei kata ki Amazon ki ka Flipkart bad ka jingdawa ïa ka dang high bha, te dei kata ngam demand ïa ka District Council, ïa ka jingmih jong ka kot ruh long na ka District Council. Ka jingdie ïa ka kot ka District Council baroh ka dei ka jong phi, ka jingmih ïa ka baroh ka nongthoh. Nga kyrshan ïa ka District Council ha baroh, nga kyrshan ïa ka jaitbynriew ha baroh, nga kyrshan ïa ki baroh. Te ngam lah ban klet ïa ki nongsaiñdur ba la pynlong ïa ka ban thoh ïa kane ka kot, Professor David R C English ba long hikai jong nga, i ba la guide ïa nga ban frame ïa ki contents jong kane ka kot ha kata ka rukom kaba janai. Bad nga ai khublei ruh i Salman Khurshid, i External Affairs Minister jong ka India, bad Law Minister bad Oxford University, i ba la shim forward ïa kane ka kot. Te nga sngew ban la khlem ma ki ngam lah. Te nga sngew ban ai khublei ïa kito ki ïatreilang, ki contributors, baroh ki college hangne ha Meghalaya. Ki Saint Anthony's College, Tura Government College, baroh ki college hangne ha Meghalaya, baroh ki principal ki la don mynta hangne, kane ka kot. Nangta sa kawei ba sngewtynnat ka long ki college, ki university baroh kawei ka ri India, Jamia Islamia, JNU, Delhi University, nangta ki don kine ki women activists baroh kawei ka ri India, nangta na ka Scheduled Caste, Scheduled Tribes, parliamentarian and legislators ruh ki don hangne ha kane ka kot, ki PACOP, nangta na ka Indian Police, nangta Robin Hibu, nangta na ka Rajya Sabha ruh kumto, na ki baroh ki don ruh hangne, sa peit ïa ka kot ka don ruh hangto. Te kane ka jingtrei kane ka kot ka shim 19 snem. Kine ki snem ki bym suk ban thoh ïa kane ka kot. Namar nga phohsniew barabor ïa ka jingong jong i Professor David Singleh. Da leh ki pynlong facts shuwa, bad don uwei Professor Thakur ba ong ïa nga ban thoh katkum ki facts. Te kata ka shim por ïa nga ban bud dien, ban bud dien. Nga sngew ïa i Father Sngi, Father Solomon Sngi, Father Patnok, i ba la ïarap bad kyrshan ïa nga ha kane ka bun ki jingïakynduh bad i Ma Hupeng, nangta ki bahaïing jong nga, i Mosilda, Madeng, Welborn, nangta ki bahaïing ruh mynta jong Meiduh ruh jong Ma Resh kumto. Ki la ïaid bad nga ha ban kito ki jaka kylleng kylleng por mynshuwa. Ka dei ka treilang na baroh, na ka All India Forum of Students, sa mynta ruh kane ka Forum ba ïa ka kot. Ka KSU. KSU ruh, lada ym dei ka jingïarap jong KSU, ngam lah ban leh ïa kane. Namar ba ki la trei shitom bha. Te dei kata nga dei uwei na ki advisor jong ka KSU ha Delhi. Te dei kata nga sngew ïeit ba ong, okay, ka dei ka por ba biang ba nga trei kane da ka jingïeit. Bunsien nga ïam haba nga thoh ïa kane ka kot. Bunsien nga ïam. Bunsien nga la ïaid ka por ba nga ong ka juti ïa ba nga, ka dkut ka juti. Don kito kiba la ïaid ryngkat bad nga ha kato ka por ba nga shah ka lyngba ka Ri Khasi, nga pynwandur shuwa ïa ka map jong ka Ri Khasi baroh kawei sa ban thoh. Te nga kynmaw ba ka sngi u paralok jong nga u Ngam Prek ïa ka kjat ka jingshah ban lai sngi ban poi, shi sngi ban poi, nga hap ap lai sngi ha Raja Khumai. Nga la poi kito ki la ki baroh kawei nga. Te nga ïaid ïa kane ka, ki ngi duh thiah duh dem, nga kon pawnam ïa kane ka briew. Ym dei tang ba nga thoh, dei ka long ba ka la pateng ban wan. Ki dei pynïaid ïa ka jingkhraw. Ym dei tang ka jait la jong. Mo? Lane ka thymmei la jong, hynrei ka jingpynriew, ki dei. Ka la ïathoh ïa ka ha ka ktien phareng ba ka jingkylli kaba mih mynta. Ong balei ba la pynkyrteng ïa kane ka kot kum a lady freedom fighter of India. Lehse kiba bun ki buh ki jingkylli. Te ka jingshisha ka long, ki bun ki nongthoh kiba thoh shaphang ka Phadamai kiba shi paragraph ar paragraph. Kane ka dei ka total research works. Bad nga thoh ha kata ka rukom ba kumba ka Rani Lakshmi Bai la ithuh ïa ka India kum ka freedom fighters jong ka India. Balei ka Phadamai, balei ngi Khasi ngi ïohi. Te kata ka dei ka rukom concept ka jong nga, ka jingpyrkhat jong nga. Lehse kiwei ki lah ban pyrkhat da kumne kumtai. Jingpyrkhat jong nga, nga kwah pynkhraw ïa ka jaitbynriew la jong ba ka pyrthei ka dei ban ïohi, ba ka ri India ka dei ïohi. Te ngam don ei ei ban ong ba ïa kata ka jingkhraw jong ka kot lane ka jinglong jingman jong ka kot nga ïehnoh ha kiba pule. Phi lah ban ïoh ïa kane ka kot long na ka District Council, bad kylli ha ka dor 500. Bad ka jingmih baroh ka District Council, bad ka dei ka official book jong ka District Council. Bad ka don ka demand ha ban republish biang. Bad ka don ha ka Amazon, ka Flipkart, bad baroh kawei ka pyrthei. Mynta ka sngi ha baroh kawei ka ri India ki ap ïa kane ka kot. Na Guwahati, na Mumbai, Kolkata, na Bangalore, Chennai, Jammu and Kashmir, Ladakh, la kylleng kylleng ki ap ïa kane ka sngi, la dep download ruh, la upload ruh ha ka Amazon, bad ki ap sa ka por ba kin. Te lehse ki kot ki lah ban wan khyndiat hangne, namar ki kot Ka la don kawei ka standard. Kam dei ki kot ki paidbah la ong noh ka dor ka rem. Namar la thoh ha kata ka rukom kum ngi la ong noh ha don professor David Ingley, ha don ki na Oxford University, ngi hap ban shim ha kata ka dur ba kam biang. U Bah Jambor War haba kren kum u kongsan u la ong ba kane ka kot kan sa pynpaw nam ïa ka jaitbynriew bad ka ban sngew sarong ruh ba ka la noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad mynta yn buh sah kynmaw ïa ka jingïakhun kaba 4 snem kynthih jong kane ka khlawait pyrshah ïa ka sorkar phareng. Na ka liang ka jong nga, nga wanrah ïa ka jingkhublei na ka liang ka council lyngba u CEM ba don burom jong ngi ïa phi baroh kiba la ïa shah khot sngewbha bad kiba la ïa don ryngkat ha kane ka sngi kaba kyrpang kaba ngi ïoh na ka ban pyllait paidbah ïa kane ka kot kaba donkam. Nga shim ïa ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa u samla rangbah jong ngi, i Bah Daniel Stone Lyngdoh Nonglait, uba dei u paralok uba ïajan bad u dei ruh napoh ka constituency ka jong nga. Nga sngew sarong ba napoh ka constituency ka jong nga ngi lah ban pynmih ïa u samla uba don shisha ïa kata ka sap ka phong kaba U Blei u la ai ha u na ka bynta ba un noh synñiang ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ai khublei na ka liang ka District Council ïa phi Bah Daniel Stone Lyngdoh Nonglait ba haba phi la dep ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot kaba donkam kaban sah jingkynmaw pateng la pateng ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Phim shym la klet ïa ka District Council. Phi la wan sha ka District Council ban approach na ka bynta kaba ka District Council kum ka constitutional body kaba dei ban preserve, kaba dei ban buh tyngkai, kaba dei ban pynneh pynsah, kaba dei ban ïada ïa ka riti ka dustur, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi kumba ka la long naduh ki longshuwa ki manshuwa. Phi la wan bad na ka liang jong ngi ka District Council ruh lyngba u CEM jong ngi bad ka Executive Committee, ngi la pdiang ïa kane ka approach ka jong phi, ka jingwan ka jong phi, bad ngi la shim ïa kane ka sienjam ba ngin release noh, ban publish noh ïa kane ka kot kaba donkam na ka bynta jong ngi. Te kane ka dei ka burom ka leit sha phi namar ba kane ka kot kan long shisha ka jingbuh sah jingkynmaw na ka bynta ka riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kane ka sngi ruh nga sngew ba ka khot ïa ki riew ïeit ri ki jong ngi ba kin shim ïa kane ka sienjam ba lada ka dei ba ngin buh ïa ki document, ïa ki jingthoh ki jingtar kumba la ïakren shakhmat da ki nongkren ki jong ngi. Na ka liang jong ka District Council ngi sngew ban khot ïa phi ba phin wan lyngba jong kane ka ïing kaba don burom kaba ngi lah ban pyni sha ka pyrthei ba hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ngi don ïa kine ki riewkhraw, ki riewshlur ki jong ngi, kiba ka kyrteng ka jong ki kan im kan sah pateng la pateng ha ki generation ki ban dang wan nangne shakhmat. Ka long kaei kaei kaba ngam lah ïa ka ban khlem da sngew sarong ba ïa ka jingjia kaba la jia 189 snem mynshuwa hapoh kane ka jaitbynriew ka jong ngi da ki kam ba shlur jong ka Phan Nonglait, ka dei ba ha kane ka sngi ngin ïoh ban buh ïa ka document kaban sah pateng. Baroh shi katta ka dang dei tang ka history kaba ngi ïathuh khana pateng la pateng ïa ka jingshlur jong kane ka longkmie ha kaban ïeng ryngkat bad ki shipai kiba shlur jong u Tirot Sing, Syiem jong ka Hima Nongkhlaw, ha ki snem 1829 haduh 1833. 4 snem kynthih na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa ka jingpyrshang ban thombor na ka liang ka British government lyngba u Syiem David Scott. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban buh syndon da ka kot, ka document, ka official document, kaba nga pyrkhat ba ki pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi kin ym klet shuh ïa kane ka riewkhraw ka jong ngi na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka rynïeng jong ka Fund Nonglait nga ïohi ba kam shym la duna ei ei ïa ki phew ngut ki women freedom fighter kiba don ha ka list, ha ka thup jong ka jingkynmaw jong ka ri India baroh.